jar ubamon ban iet ya kajingim ban yo I kisngi babha tu un khang no ya utle jungu na ka basneo bari keremyang chitur jungu na ka ban keren ya ka basukor tu unda kendria no na ka basneo bat bo unda le ya ka babha tu unda wat ya ka jingsuk bo unda be bara ya ka na baki khmat utra ki along halor ki bahok berti skor jungu ki sha ka jingwai jungki are ka khmat utra ka ya le ya ki ba le eki basneo Kadang-kadang kepala sotna kajing ruai sam kepala pusau Aisyah u Petras hak lenong keba dekat keba lai ulah sotna kadang ke sam kepala pusau dekat berapat hari kini gentian ke pengi pulih mentah kadang kepala sotna ki kesam lenong kepala pusau dekat keba kat arah dekat keba khandre keba batai bakumdu ublai ki upelat lut ya uberiu kan uba syah pencitom bamdai hok banyo usim kenang ke kena mengkersan kan baya ke buang ke bala keren dua kata semen berim tengnya pai ngana warak jing batai biang kini nama kabur ngai keren mane ngan corak tangkat tu kan ne kong jar ubaman ban iet ya ka jingim kata ke tien kelang badan kampang ban iet ya ka jingim kemut ban rang ya ka jingim ke badap pura no au kris ban terang ban em kom ba em ukres jisu orang yang lawan sini keputai ban aga jing em ban te ka jing em malar ka bakar hai yones nang masipau kom kene ka jing em kam dai go pensiong nong rema ka jing don jing em kam dai go pensiong nong rema ka kerdan haka nam go buram mereka go pensiong nong rem kenya ka jinglong haka jingat para ka jing dan buram yau belai Iek yalah ka jong ka jing em betras hang ne wikai ngidai ben iek yalah ka jing em kan haka jing sian Om da ka jing kwan min toy ka bau kresken upen rem ngatrai la ngatli ne ka jing li bar khot penyerakti kanung ngan apeng jing pi bakwa melong man sian kum sen bar khot minira dai kanung ngan apeng jing pi bakwa ambe jing kasniang bat ngatrai tan menuk ne barak hiru dai ni kuat ya ka bingin long kiba sian kan ha ka jing linti jo ka jing im jing ya ne islam itu tiba long kiba sian nya ban e jadi ka jing im ka bau play ai sko si ban ong tambangi I ka jing si syapat Bon ki pra banget ken I kumba ka jingle jeng ki ka pen pau ba ki I hok si sai ka jing tang da pang ti ki I ai nuksa sama ma binga la ja ya ka ba kala to met ya pi kala khor ya pi dan lesin peng jong pi ba bang ba ban tabak you buduma diskrat diberi dai oh subang ma le to dari ki badikiat Pitip ka ay kaman lehang to, ang sa to ang to po kamaru. Smoking is dangerous to health. Kita ni kising bam ki bang nyelai I bagato atak kom henry dang bang dik ka bam de. Te kising kali kalau hatu pi ci sama ka jing em namar ma pimle sian. Ma pitip bam tumlong. Hey, wat uni kuwaro ba pila kerniam, so e gini bam kwai. Memang kundang makwa ruan sajan tu pi kawang pi. Resa ya kawangan. Ong, namar kalau ngomong kami pinyo jing kai semua tu kan ya. Dan pramai ba ong hat ndong skor singa. Pastor, ngate banyak ka beduk kuai dan lah beduk jah. Bila apa ya kata ka kelemat te lama kena. Ladan jing mana ma blai pemya chu ka jing sian kum no ban le ka jing jong pi. Namar ni te piang ar bila ban tan ka kha ka met pi. Perke ban jai ka met ka phat jong pi. To ya kum kata ngai no ha ka jing perkhat jing mut jong pi. Nai keren lagi bedi kia, nai keren lagi bedi drugs, nai keren lagi bedi pensi le jong kamet kapat jong ki. Hatu pi e ci sama ya lagi jong jing. Nang ta sakani kitien banyo ya kasni ki babha ka simut betai, kamut ban sei so bha babha ka nu ka bental ni ban sem ka jing kemana koi pakitien, kalau kum ni unu bakwa bat em kam slam. Baring tak bat ka jing man bha dan kam ban e ban suma la ka jong gai. Ka jing em. Banaw na peng jong pi bakwa sibit le poy na siya ngan yak no. Wan bangar ngam tre pi wala ngalang tikina ngan poy siya beneng ngapat tre ngan blay ai bangan Islam. Wari ni kita men nang lili sige ni par kwa hiru ig long kumta na na.
Tapi kuat ya kaba pinyo aga jing ku kaba lesi ka jing kaba slam baru kum jo ngait skam kadang ada penjong pi bakat tak Islam nang kerdo pi sultanat belong kum ta mereka penang Islam ni kuat penang paho deh ne belong kum ta ni dan kam kan ya kaba ngin hapan dan ya kada ka mensim jo ga jing it ya la ga jong ga jing im unor wai sam aga lai saw wan ra gi saw li gi jing kentu keba ukentu yakinong pule bakidai ke kitbe bandon wat ke baningkong berkebaar wong ukhang tu khang no ke tin khang ka mumut sange no wong tu khang no yang tulik na ka basniu ka mumut kiar na ka ban keren na ka ban itu khana ya ka basniu ka bom hok ka thala ka jing keren sniu na shalendet o kanele ka bang bah bat na ka no ka jing keren ka bam suma bam pikir bhai ka tin ka tulik kumbang la juong ong biang dan kibre ki basutunat pelat hat ke ai bana ka dono jong pi pelagi je kum kata ka bamba nama boleh namar bakan ni ke kedai ru ka ba kentu ing banginim dai ban keren ka dono ka jikan ka ba penki bita nang ta tu khang no ya kernyang sintur na ka ba keren ka ba syukur mun ka ai ka bang sisa tu da ken riak no na ka ba sniu ba le ka ba bha kani kedai ka nong rem coka akor ka burom larangi keren ha ka balingkot ka jingi kai ka stan ka sedin ha kani baro khot ban le ya ka ba om ya ka sneu bat ka balai pat tu da wa ka jing suk bat de be berai ya ka be berai ya ka jing suk de tang ka jing suk apa deng si para bangai hari wat sya ki ba nget ru ka mo ngupo ka ni rom nong ka ba khat ar ka khat ken ka ba khat para hot dan ki por ba ka shem sitom ba ya ka bangin yo ya ka jing suk an bangin ha batrai sitom ngapan tresitom nama ka jing suk kam juan automatic ngapan tresitom la ka jing suk hayen la ka jing suk balang la ka jing suk em lang ka salang hapan tresitom man yo ya ka ya ka jing suk kam suman automatic kum to kini lagi jing tu jun wai sam kan ke bau petros usat bat nga pungkut no sa ka dokhat ng bakat lagi ni ki arti lagi jing batay namar ki khamat utrai ki along halor ki bahok per ki skor jong ki sa ka jing duai jong ki kendiat chapang jong ka khamat ki skor wat mu bo blade khamat kom ni skor kom ni namar blade long mensim ya kita ikitin la tho akata ko rukom gen ban pen sko tho yo blade na ka rukom per khat ka met breu ya ka bangi la ong kitin pereng ka anthropomorphism ka rukom kren yo blade ha ka rukom sno tho ya ka met breu ka jingmut ka bau petros ukrani kita ikitin tolong kane ladadan mano bakwa ya katma haga jaka ken jong jog jing sup ken mau bau belai usara plet jingmut hai ke jing tuai jong ti bre jong ladadan mano haga jaka bikin kwa ya sup pi kim kwa an ki kwa ban menjak kwa pi hakum kata gelmat wat yang ele tma ki har lek su tura ke haga jing tuai bat pentip su tura jing tuai sipang jong kata par yang scam ka jing tuai ke jong pi ka bau tura ya suno un le ai wai muslim kuat penyap kan wai no yalap wan haying sendon wangan penyapnya mental namar ba ke jing yalap ke me kalau ra sibun ke jing kala kan jong ka pasai muslim ka bau dan mo teu tau no yalap wong syah penyap yang asya ya bangan tuai long wong tolong teu dem utuai kat pau dang tuai ko wai ni jing ti tuai ko tuai kalau kene ko pa wat pau ya kan ne ka jing baman ka bau ne upara janga ule persya yangชีวิตมาสินดับจากจริงด้วยว่างอาเมนอุปเอยู่นี่อุปถุปัญญาอยู่สุจาวที่อุมัดอุมโนชื่อฮิรุบันระตะกตรีบันดุงปัญญาอยู่nama belai namar ka jingด้วยka jing ka pen kelai perang dan kebor ka jingด้วยubelai snowi ka jingด้วยka jing kibriu ju namar ba ubelai snowi ka jingด้วยkala dai ni ben tamlet tip bahasa kadang terus ong kum no ong kum ni ka jing tuai minat jing bohok tolong kemudian bor wat kebatrekam ha parengong me the prayer of a righteous man is powerful and effective
Saya kira kau ketir pengau kuat ya kebangin ya pelajimat dan rain. Kemat utrai ke le ya kiba ya kita kiba le kiba sniu. Uplay. On ya le persyak ya kita kiba ben le kiba sniu. Belai. Amar ki jingle jongki ki pen pau pen ringkau ni ki ya tu syai. Maki ki ni le persyak you know. Ya uplay. Perangat. Kalong ke bama apa? Lapin hap. Ha akti jong trai. Kalong ke bama apa ada uplay ke ulong unong yele persyak jong pi ban yau ban ke ulong nong yarap jong pi. Orang kiwai jile persyak pi kampat nilai. Mabalai nama kemla on penyap badok on mensim hari baru belai jingi ulah penyap badok on mensim. Dan ini kedau kan nong tos kebru ai ni ke warning ke bersyirkai ba. Tengnya pai Hebrew nong ke bakar dekat ke baar kendai lakut artat. Hebrew kar pendai kong ini kentin di bakyato ba. Namaru belai jingi ulong ke ding ke babam dono. Belai jingi ulong ke ding. Tapi yang ni lah percaya ublay. Kat ba udang ai ke jingai, kat ba udang pun pau ke jingai cepi. Hari pem buat ye ke ba piken petur sejan cuku. Hari pi yele percaya ke wei ke sini ublay nongkum ke ding ke bapam do. Maka ni kalau ngapa mabha hadu kata-kata. Kalau ngapa mabha. Hari nakam tu jongi ke banget. Iba kuat ru kum cuk bangin ya ke jing kok ngo. Ye ke jing kai pinjung ublay. Abang ni duai su upat. Usngau, tang mau usngau. Hari jubab. You try? Amen. Lakut no, ngan pen itang kowe kadur, kaban rung khat ya baro khot jingkai ngam tip kan rung nam rung nei phi, tapet hang tei. Jadi kadur ngap rung khat lain kadur baro khot kat balak kat beyo ei. Satai. Kan mau menginan ye kejuk ke jingmat. Long ju snoret. Snolem ye ke jing syam jikin do jiki wai pat. Ye cipra banget. Keloi kan ye ke ba pi ken ken ya rap lem ye ki wai pat. Nang takir khu kan ye ki wai pat ka ba khat do wat kelet kam tam e ban. Ban do wai. Les se pila ban kelet gitu ke jing kai jonga skmat. Sikan mau ni kedun. Kemar kedun kan nyerap hai pi. Kan nyerap pi apa pi ken mau kan ni bar kat poi pi biang si kan mau gitu ke pi jing kai. Bar kan pun kot no ta ka jingkran jung ni brio bakerteng John Bunyan. Uni nong thoi itu kot the pilgrim progress kawe ni kot ken ke ba ladi tam hadin ke Bible. Pauna ma ke kot ngam dan por batai sepang jeng kata re sya ek bangan shu yeto ek ek bo Ukraine sepang jeng jingtuai ong ni kenten. Pray often, duai men kapo. For prayer is a shield to the soul. Namar ba ka jingtuai kalong ka stay kalong ka jingada ka mesim jeng pi. A sacrifice to God kalong ka jing aji knya jeng pi so blay. And a scotch for Satan. Kalau empat pun kejing sempat di setan. Itu nang setan kuslai pila Bible kat no. Kuslai ken pibet Bible hadu kat no. Hari ukam kuslai pa dari tangla jawa pikin pisong ha kejing duai. Asya pukut ini ke story. Ya ke bah lajateng agak dikasih jungi hisbak senem tam mensua menba kajingit kestan ki rung sini sipo kerikasi jungi. Kadi ka history kadi ka blabu record apa ki archive jong di nong England sitai. Bakalai mat jong kadi Wales mat. Ngamtip la uni ubrio kadi hok nem ka kerteng jung mangalaya sngo kerteng damdoi. Tengam tip kade nem dai ngas kelam dai mkataru. Kadi ka story kadi ka pini iro po YouTube ka jagan si ketika tan jong ka West. Long ba uni ula poi ka kelalong kristan uni sekring try damdoi kelalong kristan. Anda balalong kristan ken ki we ki badai na kanyam kasi kila isi yo. Porque ang mamimi mani itu uplay ken ibam sisya. Tayo damdoi wong to. Lasya ka singing niya poi ka chika. But nginya ko. Uno ri uplay mo sisya, uno uplay mo sisya.
ông to là sai cái lại poi tôi nghĩ lẽ cái nó ông tôi tôi nghĩ lẽ cái đi con phi đuôi siêu play trong phi không phải là uy lý jai chỉ cái nông mình play bal phi đuôi siêu play trong phi cái part đâu play trong phi bảo ông pentelon yung tu umau nanti na po ulum siya ni sitray thế là đuôi ki là pirat hang ta ki khasi ken mau khasi misho ngai bhai kan ya ka jutang han rai ha kata kasi klem long nya klem long jutang la le sile ane ka ba khadu klem long te ba khadu long to le na sa mame na marba ublay jing ile se sngo ko bolong ublay bala ka por jing ile cha o to la biang to yem to dam to pe ken yu tu long pe tu mau ai mau ha ka teng jung chi su telon tao mau ha po ko thos dan poi to mau ka jing wai ka dan ka bor la ka jing wai ka dan ka bor ko ta balai phin kham shong bang ta balai phin kham shong bang ta bani ka ba phi kham shong ha ki kinu kinu ki jaga shong ajing tuai o an ngatip ya ka shisha ba play unum shu juba pekat ba ailis ma phi kat ba ajing mut ba phi rai un juba pat ha ba ka dei kat ba kum ka mon chung kat ba pinang duai ba pinyo tip ya ka mon chung ba ba phi tip ya ka mon chung pinyo pan ken ha ka bor inya pa shi tuai tuai ni sngongo ya me atras kini ki jing hikai what la day kijing kai ki bengi Julius no na kapor na kalam ka babha ya ban jai pin kan mau namar ba ka jing im jongi ka dan kam ye ka ban protobot ye ka jinglong ukres ki eki baro ki prabang mangi gina ngalam ye feel gingo kenrat ye ka bangin palang janai ye kata ka jinglong ukres Jesus ki wai pat ngas ko si pa ka mensim la mangi i la de abangi i iki parashakri pakim shim lasat halang ni ka jinglong ukris oh trai ramdei baka krau ching e jung me tade benno trai mangi ngas kamano hare kalong ka bamba pat yangi bang shushim kopu ya ka jing e jung me klem da ya ka jing la ka jing to ai mani ka tin ka shisha jung me ka trai ka kam jung ka jing sandor ka jing kat jing mut jung ni shi ka jing mut ukres bar kan ping la ka jing long jing jung ni da ka jing lam ba ka jing sat boro men sim nyem la trai la ka bor jung ni han rai dan mo atra kom tangi pai shimi ublei bala bajai ublei ba kular ma me atra men yeng men yele nam ta chungi yarap yela ka balang chame hatan jisu amen to bling ku pe